Kani kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du Elma Arwar ki mat bakongsan ji khubor ban takasungi kilong let jurep umentri rongba ka jala melia o konrat ke sangma ya ka jingtei jongko oxygen generation plan hanong po civil hospital river district play umentri ka khia jong jala melia o ba elek ya ka corona care center habalika secondary school kiting road Shillong Hadu sihaja sispa pulai ngut kiba yo thama yo covid khandai hambegilia tak ngisngi but kintu batna ka kot khia jongkari ya borok kijela but union territory ban pelam ya ka black fungus ka itu apo ka epidemic disease act purpose pa khandai punyo haswa bane shek khubor bobinya tun sa shwa ye kini gijim pulam Namar kajing nang buang ki beliau ki bayo ya kajing pang covid khat khandai ngi kintu ya kinong snap ki jomni ba kinum khan sting hen reban buat tikana ya ki kinon ka khia ban na ka benda ki to ki bala dap substance name sijrong bat ki bala de ban a ya ketika jong kawat ka baningkong kemau ba de ban a ya ketika jong kawat ka ba ar ha ka por bala bu Shongkop bat pikir ya dia da ka ba buat ki lightly ki rukom le ki basuk deng ya ki jing da khmat bat khmut penjengai iwei ni iwei pat bat kham pikir ba ban le kho ya khti bat khman ki khubor ki babnya menteri yang ba ka jilla meilea ukonat ke sangma henin kesni ralik jurep ya ka jingtei jongko oxygen generation plan hanong po civil hospital river district ha kani ka jingne jurep jong ukonat ke sangma ya ka nongpo civil hospital laidan lang ru uamile ka nongpo constituency uba miral bon siem ka deputy commissioner ka river district ikong adam korba lembat ki officer jong ka koi khia na kani ka district ha kani ka jurep ukonat ke sangma menteri yang ba ka jilla ula kren ru bat ki officer kani ka district halor ka jingpun khre ka district bante lakam ya ka jingpor uni khnyang jingpang bat kumjuru banlong ki balakre ladadon bon ki bayo covid khat khandai na kani ka district menteri ka koi ka khia jong jalla megelaya uba elhek inengasngi ula pli ya ka corona care center ka life atli ki jingthia bolate da ka marwari society bat ka marwari yuva banch habalika secondary school kiting road Shillong khnang bala banai jing sumari ki nongpang covid ki bana kani ka chakam haba ajingkan ha kani ka program uba elhek menteri ka koi khia jong jalla ulong ba kani ka de ka jingno senyang baron kamha bar ulakin turu ikiwe kiseng bakinwan syakmat da ka bano senyang kum kini ka jait senyang ka balong kum kala jingerap ya kipat ba lembat ya sarkaru uba hek ulong ru ba kani ka corona care center ka nyerap ya kitu kinong pang covid khat khandai ki bonven jaka halayeng bansat slong ya ladi kum banchpin kemau ka sarkar jilla ka labatha ya ka tanak ka koi khia bakan pimi kum kini ki jait plan kata kalong bante ya ki isolation care center hapo ka jilla baro ka we da ka jingsnok tilang bat kinong songsunong ka Rama Krishna Mission ne ka RKM Suara kalale ya ka kam ka bawahatam menyerap ya gitu ki beliau ki basa haki kaput Shillong bat haki jaka nong kendong joka East Khasi susuk ha ka bak sorga jela kampat la ben pembiang ya ki jaka ajing sumar ki papakam ka RKM Suara kalale rap ki pat ba ada ka pembiang ya ki tenong le air oxygen bat ki marba mardi sya gitu ki beliau ki kam shisha ya kum kini ki jingdam kam ka RKM Suara kala ajing yarap Lagalang ki marba mardi bat ki wei ki jinukam ki bahmat e syakitu ki beliau ki bahap songslong bat kumjuru syakitu ki bayo ya covid khat khandai kani ka RKM Suara ka don ka wei ki dispensary bat atli ki mobile unit ki ba ajing syakri syakipai ba ki basa ki jakan nong kendong jong ka Suara ka bahap is kasil sesring Wat apeleng ke jingki jong klam covid khat khandai hakawat ka baar kari India kelasang sakhi ya ke jingyar ki biyo covid khat khandai hakari ka India hadu henin ke sngi ke don prafun ri pen nyop saw na ke sispa ki bakot no covid khat khandai henrei ki dang don pat ki katnu katni ki jalla bat ki union territory ki badang kiyo ha ke jingyo thma ya covid khat khandai ke India hadu kini ki afsa kunta ki bladep ke don arlak nyopun ri hajar mut ki biyo thma ya covid khat khandai bat la hajar praspa nyop sangut ki balaklat no uni khnyang jingpang coronavirus Shushu ke India ke don hadu prakulur nyopulak ngut ki beliau ki baladap ai ya ketika covid ya ra covid kani ke ko All India Radio Shillong ko balam chupi ya khobor ka Meghalaya tanghin ke sngi ke don hadu sihajar sispa prapulai ngut ki beliau thma ya covid khat khandai ka balapun po ya ki bedon ha ke jing sumar ne ki active case syakan 2000 sauspa nyop nyongun Haga ju ko por ka jela Meghalaya kala sakhi ya saus pan rup samut ki beliau ki balakot no no ni khnyang jingpang ka balapun po ya jingdon ki bakot haga jela sya ka 8000 rup wingun ka khubor ka pentip lu baki dan sa shpong ki balaklat no covid khat khandai tanghen gisngi ha Meghalaya ka balapun po ya jingdon ki baklat haga jela sya ka laispa prap khandai ngun
Katanak kakoi kakya jongkari kalak kentu ya borok ki jela bat ki Union Territory jongkari ban pelong ya ka black fungus kepala itu hapo ka epidemic disease act kapras pa khandef nyo. Borok ki sarkar jela bat ki hospital chimet lembat ki medical college kini ban but dia ni ki kendongan kum ha ka screening diagnosis management of mucormycosis balapemi da ka Indian Council of Medical Research. Haka Shiti Balatho Shaboro Kijala but ki Union Territory Jongari u Joint Secretary Health and Family Welfare u Love Agarwal u Labatha ya kijaka suma bakin pha ya kai phot jong kino ki basuba ba yo uni khunyang jingpang sha ka tanga ko khya ya ka jingdon jong ki ba yo uni khunyang jingpang la yo jingtip na bun kijala na pleng ki tu ki ba yo covid khat khandai ka tanga ko khya jongkari ka pentip ba ban suma ni kum kini ki jingpang don kam ya ki eye surgeon ki ENT specialist bat ki neurosurgeon. Menteri Rangba Kejala Assam Himanta Biswa Sarma ulak kentu ikipai ba jong kejala ban pelong ya kejing ITK yara covid kum kamas movement. Himanta Biswa Sarma ulaweru ikipai ba bikin no senyang da kepisa na kebenta kejing ITK yara covid ha kejala. Menteri Rangba Kejala Assam ulak bentip ru ba sarkar jela kala be pisa na kebenta kejing ITK yara covid ha kejala henry ulak kentu pat ya kejing no senyang jong ikipai ba da keba kino senyang tangmar iwe ibreu. Himanta Biswa Sarma ula pentip baladon hadu live sanlak ngut kibre kibladap ITK yara covid ha kajela. So Himanta ula ongru baka jinglang jingman jong covid khat khandai hakini ki laisngi kibladap kolong kabadon jingkermen. Ha kaju kopor ka khubor ka pentip ru ba menteri ka kai khya jong kajela Assam Keshaf Mahanta ning gesngi ula lek jurip ya ka Saru Sajai Stadium hagati na ka bentaban pet ya ka jinglang jingman jong ka jingtei ya ka covid hospital ka balai spa kli jingthia. Ka Deputy Commissioner jong Southwest Khasi District ikong Karamai Kharkongor hin gesngi ila pentip bala penjari da kajing hangnam ke Bapura ha South Li ki jaka jong kani ke district bat kini ki jaka kilong hamau kurwat mau longwer mountain bat nonglang bat kani kajing hangnam kantrikam nadu kasan baje mistep jong ka up South Rik mentau bnai hadu kasan baje mistep jong ka life hui terik mentau bnai ikong Karamai Kharkongor ila ongru ba kajing pentrikam ya kani kajing hangnam ha kini ki South Li ki jaka kalong banyada ya ke district na kajing pur jong kani ka khlam covid khal khandai na mar kadon kajing kiyo ki bayo yo covid khat khandai ha kane ka district shaban pungkut i khubo se sin ki mat bakongsan lek jolep Menteri Rangba Kejala Meghalaya ukonrat ke sama ya ka jingte jong ko oxygen generation plan hanong po civil hospital di district play Menteri ka koi khya jong Kejala Meghalaya uba elhek ya ka corona care center habalika secondary school kiting ro Shillong hadu shihaja chispa prapulai ngut kibiyo thumai yo covid khat khandai ha Meghalaya tanghin kisngi bat kentu kata ka khot khya jong kari ya borok ki jela bat Union Territory ban pelong ya ka black fungus ka bala itu hapo ke epidemic disease act khat praspa khandai nyo katu ki khubor ki lakut ki bawan shapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakanyat por ni saya so ba ka Delhi station na ka benta ki khubor ha khatin hindi bat but pat sa ki khubor ha khatin pareng kani ka dei ko All India Radio Shillong.